La ïong kine ki dieng kwai, ki dieng tympew, ki jhur ki jhep. Mynta ngim long shuh ban bam to. Wat la sa ruh ka bit bit kito ka ïong. Ngi complain ïa kane. Shano kata ka pollution board? Haba ka pollution board mynshuwa ka ong ka Byrnihat ka la lait na kata ka world record na ka pollution. Hynrei mynta ngi dang im ha ka pollution mynta. Hapoh nongkynrei ka Lower Baliat. Te nga kyrpad ïa ki bor pollution ba kin wan peit ban wan khmih. Ym dei kin leh tang ka theory na ka bynta ki paper work jong ki. Ym dei ki wan leh ban wan sha field. Khnang ba kin tip kano ka jingsakta jong ki nongshong shnong hapoh jong kane ka Byrnihat bad hapoh jong kane ka shnong Lower Baliat. Kane dei tang ka jingsneng. Nga kyrpad ïa phi baroh paidbah ba kin long ba shim bynta ha kino kino ki program kiba ngi ïakhih na ka bynta kine ki factory. Namar ngi ngim don jaka shuh ban leit na kiwei ki ar ki jaka. Hynrei ngi la im, ngi la im la ïap nangne. Ngim don, ngim dei shuh kum kita ki heh spah, ki heh sorkar kiba ki wan nangne shi kynta shiteng kynta ki la leit, ki la ïoh ki shong aram. Hynrei ngi pat ngi shong jynjar hangne. Nga kyrpad ïa ki bor bahalor ba kin wan peit ban khmih ïa ngi na ka bynta ka eh ka shon jong ngi, na ka bynta kine ki jaboh ki jaban kiba mih. Mynshuwa hangne ngi naduh mih dang khynnah ngi poi hangne, ngi i ba kine ki mariang ka long kaba khuid kaba suba. Hynrei mynta ngi i ba ka long kaba jaboh ha kata kata. Ngan shu pyni sample ïa phi kane. Peit une u dieng. Peit une u dieng. Une u dieng mynshuwa pynbeit karkhana u long khuid. Mynta naduh ba dang khynnah u long jaboh to. Dang long shuh ban bam, ne ym long na? Ong phi paidbah, dang long, ym long ban bam? Dang long, ym long ban bam? Kum ka sorkar ka dei ban sngewthuh ïa ki jingeh jong ngi ki paidbah kiba don ha kane ka area bad ha kane ka shnong ka jong ngi mynta. Nga kitbok ïa ki paidbah ba ki long kiba shait ba khlaiñ, ba ki long ba shim khia na ka bynta ka jingim jong ngi uwei pa uwei ba shong ha kane ka jaka, khnang ban ïoh ban nang ïaid shakhmat ïa kane ka jingïakhih jong ngi ha kiwei kiwei bad ki factory kiba leh ar nombor bad ki factory ar nombor hapoh jong kane ka shnong jong ngi bad hapoh jong kane ka area jong ngi. Khublei shibun.